step ke besok bat ke bakmen ya pilang baro ke parlok ke ba i ke ba jupet bersengap ya kaktiin ke jong ublay lingba kan ke channel jong ke Good News TV kabala ai kerteng wan ban mani lani ke bagi khot ya ka morning devotion ningkong ngapen pau ya ke jing sngongu yu ublay ubala ai hangi ya kaktiin ke jong u bangin yo sngo bat ban sengap biang sesisit lingba jong ke kapor ban nga ai koblay ya pilang baro ke parlok ke ba i ke jonga haka kerteng ke ba tiang tam ke jong utrai ba nong pen em ba i ujongi u Jesus Christ parlok ba i ka bentan ka bangin ya pusan biang haka ni kapor kalong nak kitab ke jong u Joshua ka lenong ke ba hendriu ka dekat ke ba ar hadu ke ba san haka nong rim jong ka jing ya lenti jong ki khon Israel saudong ya ka kendro Jericho ya ka banga kren ya ka ni haka rukom jong ka series bat ka benta ka basau ya ka bangin pet lane ka benta lane ka nong rem jong ka jing ya lenti haka sngi ka basau jong ki khon Israel ngi pet ya ka ni ka por kalong maka jing ya lenti ka basau lane ka nong rem jong ka jing ya lenti ka basau ka thau ya ka jing ya lenti ka ba shlor ka ba rahem bat ka ba klem artatin ka nong rem jong ka jing ya lenti ka basau ka thau ya ka jing ya lenti ka ba shlor ka ba rahem bat ka ba klem artatin u Joshua ka lenong ka ba ningkong ka dekat ka ba khanda ka ba ngi kan mau pha hang tu ya ki kentien ki ba ongkom ni hatu ngam shem la hukum ya me tolong uba klan bat uba shlor bah wati eng lam ne watiu namaru try ublay jong me udon ringkat bat me kat shaba milai kajing ya lenti ka basau saudong ya ka kendro Jericho ka don ka jingmot ka ba jelio ban hikai yang aya pi haka jing em ka ba kenjamin se kumba ublay u hikai ya ki khon Israel haka jing ya lenti ka basau kumta ka long ya ka jing ya lenti ka jonga ka jong piru kasngi ka basau aba ki khon Israel ki ya lenti ki khon Israel kim pat yo i satia ya ka no ka dak jong ka jing job ki kendro ki dang yang scam amdan kanu ka dak bakin yo i baka jing job kalawan henrei ki dang yad shaprang daka jing shlur daka jing shitrahem ba daka jing small scam ka bakim artaten ya ka jing kular ka jong ublay kane ka jing yad ka basau ka penpau ya ka por jong ka jing yad lenti ka ba ya ka jing em ka jong ki namar sausngi kim shem yo i kanoru kadak ka ba ublay unle kumjo kalong haka jing ya lenti ka jongi haka ba kenjaman se namar ka dei ka por jong ka jing tenjo hapdeng ki jing kular ki ba ublay uladep ban kular dei haka ni ka jaka ba bon na pedeng jongi ngido men se ngi sedang ban keli jing keli ya ublay kumno try ngila shakri yame ngila ya ka lenti ban shakri yame ban trei naka benta ka kam jong me penban ngam yo i ru em ba min le haka jingem ka jongi henrei utrai u ong yangi bangin sengap jar yad da ka jing shlur yad da ka jing rehem wat artatin shania ha ublay namaru blay udon ya ka ban penpau ya ka ka bakraw ha ka jingem ka jongi Ephesus kalenong ka ningkong ka dekat ka balai ka ong ba ula kerku yangi da ka jing kerku ki bakan jamin siyam parlok ba it habangi pet ki khon Israel ka jing ya lenti ka basau ka penpau ya ka jing shlur hapdeng ka jing shepti akas ngi ka ban ningkong la ban don ka jing sngokmen henrei ondala poi haka sngi ka basau ka jingyale ka kalalong ka bakhia haka jingim haka mensim haka jingmot ka jing perkhat
jongki. Kat bagi kon Israel kidang yaat saudong ya kata ka kenro kabahe kabaskem. Bat kat bagi nong shun kita ki brio jong ke Jericho kinang pait na jerong. Ki keli. Lani ki mi kita ki jingkeli. Ki baong balai ngidang yaat haduk mentang. Hatu kani ke jingyat lenti ke jungi kan trekam. Hatu ublay ulak letse yangi. Bahaduk mentang umpeti. Kanu kanuru kadak. Hendrai kabas ngau tenat kalong. Bawat lakum ki beriu ki don ki jingkeli. Hendrai namarla pendap yaki daki atiar ki jong ublay. Kim artatin bat ki yad daka jing selur. Ka jing yad nanti. Kabarem hari klau. Ka syarem namar ke jing syepting ka sensyari ka donut ke jongki. Haba kini ki kon Israel ki yo i ya ki jinge ki bakrau ki artatin no ya ki jingkolar ki jong ublay. Hendrai ki kon Israel hapo ka jingya lam ka jong Joshua. Haba ki yo i ya ki kenro Jericho kem artatin kem do mensim. Hendrai ki nget ki ko ngu ki pendap yalade daki atiar ki jong ublay. Ki penklan yalade ha ublay. Kum taki yad walakim yo idak ero. Namar ki shania hakakten ublay. Palat ya ke jing snotho ke jongki. Kalong ke jing shisha kabak kenjaman siem wat yang iro hadu kini kisngi ki bamenta. Haka jing long kabak kenjaman siem ke jong iro kan mau baka jing slur kamut satia ba omdon ke jing syapting. Kum ki beriu ngi mat ki jing syapting, ngi mat ki jing do mensim. Henry hapdeng kita ki banging hapdeng kita. Habangi nget ngi ko ngu. Ngi don ya ki atiar ki jong ublay. Ngi don ya uji sukres. Uba penla yang ngi bangin yad syaprang. Haki jing kular. Bat ngi ko ngu ru ya katin ki jong ublay. Upol haki shiti ka ba as ki nong koren kalenong ka ba khat ar. Kat ka ba sipo ka ong. Namar haba ngis ngau telot hangta ngalong ubaklan. Don kapor kabangi bo ki jingkeli balai habangi duai ngimyo ea. Ngimyo ya ka juba. Balai kam trekam ha ka jingim ka jongi. Hatu ublay ulak letse ya ka jingim ka jongi. Hatu ublay ulak letse ya ki jing duai ki jongi. Hendrai kamlong satia komta perlo ba i. Namar habangi nget ngilako ngu ya kaktiin ke jong ublay. Ngi don ya ki atiar ke jong ublay. Banyale persya ya kini ki kanro Jericho. Tutip bangi don kam ban long ki baslur ban yad bat ublay. Walangim yo ea. Hake jingem ke jonggi. Namar ngi hap ban tip ya kani ka way. Baka por ba ublay unle. Lani untre kampat jia. Hake jingem ke jonggi. Kadang day kapor kaba ublay upen kre yangi usandur yangi nakabenta ki bakraw ki bansawan kabaan kajingat lenti kabasaw kapenpaw ya kajing shithem bat kajinget kabaklem artatin akasngi kabasaw kajing ya jong ki kon Israel kapen i ya kajing ya teli bat kawan ra lane kane kajing ya teli kawan ra ya kajing shithem. Bat kita kijing artatin kido namar. Baki pedang lani ki yang hakaktiin ka jong ublay. Kajing ya jong ki kamday tangkarukom. Lani kamday tangkarukom le. Kaba ublay usupayat kumtu. Hendrai kalong kadak jong kajing slur. Kadak jong kajing sngoskam. Ya kaktiin kaba utray ukuran. Namar ha Joshua kalanong kaba hendriu kadakot kaba arngi kan mau hangtu. Ba utray ula ong ha Joshua hakmi ngala ay hakakti jong me ya ka Jericho. Kalong yang badya piru. Baka jing yad saudong ya ka Jericho ka hikay baka jing le ka bakan jaman siyem. Bat bun siyan kasdang ningkong ha ka jing mut ka jing perkat ka jongi. Usaitan upersyang ban pentelot ya ka jing shithem ka bakan jaman siyem ka jongi. Ya ka jing ngos kem jing mut ka jongi. Hakaktin ka jong ublay. Ka jing ya sya ya kipor ka jong ublay. Bat usaitan upersyang katbala ban pelip no ya ka deng ka jong umen sembakhu napok jongi ken. Bo nangi ngilas dang ya ka jing ya lenti ka barhem bat ublay.
kadeng umen sem bakhoy ka plo hangi henry kat banang mi kisngi gisdang ban telot no bat bon sen ngi poi haki jaka kabangi sngotu shisha ni sngotu shisha ya ka jing terkhong ka bakan jaman sem bat bon sen nang ta ki kha ki e ki jing khuslai ki jing sngosi haka jing em ka jong yi ken parlok ba i kane ka long ka jing khot ya phi yanga baladangila don haka ba kum kata ka jaka ublay u khot biang sasisen bangin yad bat bangin ya le persha ikini ki kenro Jericho da ka bangin phai sha u haki jing duai ngin khmet ya ki khmat sha u ulong uba kloi ban ai namaru isaya kalau nong ka sau pusau ka khot ka ba lai u na ba ngan theom hau ta uba sleng bat ki wa do haka khando ka ba rengkiang kumbalong ki khon Israel watsha ba usoitan un penduk mensem ya ka jing em ka jongi watsha ba usoitan un penduk mensem ya ka jing em ka jonga ka jongpi andre tolong ki ba shit hem haka mensem ban shakri utra tolong ki ba kamen haki jing kermen tolong ki ba ya sha hapeng ki jing jenja ba tolong ki ba yai minot haki jing duwai senyasngi bat hangta pin san bat pin yo iki ba phala ki utrai umsale haka jingem ka jongi shwa ba ki kenro Jericho kin thlem to tip yakini ka we pangidan kamban ya chua sibon ki jing sha sandur haublay kumba ngala kdo ya pi andre kita baro ki long ki ba ublay udon ka jing thmu ya ka jingem ka jongi bat bangin jaine hakita ki jing kular ki jong ublay to ublay un kerkhu ikini ki baro ki bangi yo sngo nakaktian ka jongu hakani ka por nyanya pendem hau blai ki jing duai kokpa jungi ubah beneng sa si sen pat ni pen pau ya ka jing sngongu ya me habangi yo sngo ya ka ktien ka jong me ka ba keren hapeng jongi bakum ki banget bangin ya lenti da ka jing slor da ka jing rahem bat ka ba klam artatin wat apedeng ki jing le ki ba bon apedeng ki ki kenro Jericho ki ba yeng menta lagalong haka jingem shimet ke jongi lagalong haki yeng ki sem ke jongi laki long haki jing shakri ke jongi ru andre me ko tra men ai bor yangi bo men sim ba ko undap haka jingem ke jongi bar bangin hem ya ka bangin shakri ya me hapdeng jong ki jingale ki ba bo trai shem ya ke jingem ke jongi yalam ya ke jingal enti ke jongi baro na bai kini baro ngingu ngidemi pa na ka kerteng ke jong utra no banim jong Jesus Christ menta shirish ki babam jukotro amen